Ka National People's Party NPP East Giant Hills District Unit kala Pdiang sngewbha ya ka jingwan iasoh jong ulal William Thiate MDC ka Saipung Nongkhlieh constituency bat Philip Thangliang MDC barim ka Sumer syaka party ha ka jingalang ka balalong hapok Syllad West Community Hall. Ha ka ni ka program layadon lang uba wailat miki shla MLA ka juwai bat ka kong Santa Mary shla MLA ka sutnga Saipung constituency nalor ki kattu kani ki MDC bat kinongalam ki bakentup ya uba sebor lang syadam MDC ka sutnga Narwan u Hambertas Nongtudu MDC sutnga Nongkhlieh Dr. Sanki Shangpung MDC Batau Lakadong kong Violet Lingdo MDC Kliret Rambai Krison Langstang MDC Sumer Thomas Nongtudu MDC Barimga JHADC Okto Mewat Lamin MDC JHADC Batu Emlangki Lamari MDC Barimga Narpu. Ha ka ni ka jingalang la sakhi ya ka jingwan ya shimbenta Shirham jong nongtre ka party ki rangba shnong bat ki patba nongkershan ki NPP ka bapen pau ya ka jingklan ba ka jingatli jong ka party hapo kathan. Habakren ha ka jingalang uba wailat miki shla ula ong ba ka jingwan penyaso jong lal William Thiate bat uba Philip Thangliang syaka NPP ka pen pau ya ka jingshania ba ka jingsngo scam ha ka jingu I jinga jong ka party bat kinongalam jongka. Kajing tebet baka jing syampang baka jing ko jing mot jongki kan nang pen klan ya ka jingat relang ka jongi ha ka jing persyang ban a ka jing syakri ya upat ba bat pemanra ya ka roy ka party ka badan jing mot hapo kathan. Kat ba ka kong Santa Mary shla kala ong kani ka de ka khlip mat jong ka jingat li baka jingat syaprang na ka benta ki constituency jongi. Ka jing kershan jong kinongalam kum ulal William Thiate bat ubat Philip Thangliang kan nang pen ko bor syusyu ya ka NPP baka nyat relang bat ki patba bat un pentikna baka roy ka par kan poi shaman lai ki shnong bat ki than ringkat lang nginyai beteng ban penne ya ka jinglong jong ka jing syakri ka jing kenthop lang bat ka san hima ka babu ningkong ya ki patba. What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't think no, remember once more.